Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long ka jingsdang jong ka jingtip. Kiba bieit kin ñiewbeiñ ïa ka jingstad bad ka jinghikai. To shah shkor, ko khun, ïa ka jinghikai u kpa jong phi, bad wat lyndet ïa ka jingsneng ka kmie jong phi. Namar ki long ka pansngiat ka burom ïa ka khlieh jong phi, bad ka jyndeng ïa u ryndang jong phi. Ynda ka jingstad ka wan rung ha ka dohnud jong phi, bad ka jingtip ka pynkmen ïa ka mynsiem jong phi, hangta ka jingsian kan sa sharai ïa phi, bad ka jingnep jingpyrkhat kan sa sumar ïa phi, ban pynker ïa phi na ka lynti basniew, na ki riew nang ang, na kito kiba ïehnoh ïa ki lynti ka hok, ban ïaid ha ki lynti ka jingdum. Kan pyllait ruh ïa phi na ka thei ïaid, na ka thei shang ba jylliew thylliej, kaba la phet na la u lok ban naduh dang samla, bad ka la klet ïa la ka jutang bad U Blei. Ka ïing jong ka ka jynsut sha ka jingïap, bad ki lynti ïaid jong ka ki ïalam sha ki hima kiba ïap. Kat kiba ïashang bad ka kim ju wan phai im, lymne ki shem biang ïa ki lynti ka jingim. Namar kata to ïaid ha ka lynti jong ki briew kiba bha, bad to bud ïa ki dienjat jong kiba hok. Naba tang kiba hok kin ïoh shong ha ka ri, bad tang kiba beit ka jingim kin sah ha ka. Hynrei ïa kiba sniew yn sa ot noh na ka ri, bad ïa ki riew shet kylla yn sa rat noh na ka. To ai ba ka jingbha mynsiem bad ka jingshida kin ym ïehnoh ïa phi. To deng ïa ki sawdong u ryndang jong phi, bad to thoh ïa ki ha ka lyngknep dohnud jong phi. Kumta phin ïoh ka jingïaroh bad ka nam babha ha khmat U Blei bad ki briew. To shaniah lut ha U Trai, bad wat shaniah than ha la ka jingjylliew jingmut. To kynmaw ïa u shi lynter jingim, bad ma u un pynsuk pynsaiñ ïa phi. Wat ju sngewstad ïa lade, to tieng burom ïa U Trai, bad to phet ïap na ka jingsniew. Kane kan wanrah ka jingkoit ïa ka met jong phi, bad ka jingaram ïa ki shyieng jong phi. To leh burom ïa U Trai da ka spah jong phi, da ki soh nyngkong jong ki jingthung jong phi. Te kumta ki thiar jong phi kin sa dap miar, bad ki khra heh kin sa khan da ka waiñ. Ko khun, wat ju ñiewbeiñ ïa ka jinghikai U Trai, ne wat ju sngewsalia ïa ka jingsneng jong u. Naba U Trai u mai ïa uba u sngew ïeit, kumba leh u kpa ïa la u khun ba ïeit. Suk u briew uba lap ïa ka jingstad, suk uba ïoh ïa ka jingsngewthuh. Naba kham myntoi ba ïoh ïa ka ban ïa ka rupa, kham phoida ma ka ban ïa ka ksiar. Ka kham kordor ban ïa ki paila, bad ki maw kordor jong phi kim lah ban ïa ryngkat bad ka. Ka bat ha kati ka mon jong ka ïa ka jingim kaba jlan, ha kati ka diang ka bat ïa ka spah bad ka burom. Ki lynti jong ka ki pynsngewbha, ki lynti ïaid jong ka baroh ki pynsngewhun. Ka long u dieng ka jingim ïa kito kiba ïoh bat ïa ka, la khot kiba suk ïa kito baroh kiba bat skak ïa ka. Da ka jingstad U Trai u la seng ïa ka pyrthei, da ka jingshemphang u la pynïeng ïa ki bneng. Da ka jingtip u la pynkyrsoi ïa ki umpohliew, bad ki lyoh ki pynhap ïa ka umjer. Wat ban nud ban leh sbun ïa kiba kyrpad haba phi don ïa ka lad ban ai. Wat ju ong ïa la u paramarjan, khie noh, sa wan biang lashai yn sa ïa peit, lada phi lah ban leh noh mynta. Wat ju thaw buit sniew pyrshah ïa la u paramarjan haba u shongsuk shongsaiñ bad phi. Wat ju kynroi ïa ka jia bad no bad no khlem daw, haba ym shym leh sniew ei ei ïa phi. Wat ju rhah ïa ki riew dakaid, bad wat tynning ïa ki akor leh jong ki. Naba U Trai u isaid met ïa u riew kynriang, hynrei ïa kiba hok u shaniah lut. Ka jingtim U Trai ka hiar halor ka ïing jong ki riewsniew, hynrei u kyrkhu ïa ka jaka shong jong ki bahok. U beiñ ïa ki riew kynshlei, hynrei u theh jingkyrkhu ïa ki basngewrit. Ki bastad ki ïoh bynta da ka burom, hynrei ki riewbieit kin kit jingjah burom. Wat leit ïaid lang bad ki riewsniew, wat ha ka lynti ki barunar wat ju ïaid. Kiar na ka, wat ïuh kjat ha ka, phet ïap na ka, bad ïaid la ka lynti. Namar kim nang thiah khlem da ïoh leh sniew ei ei shuwa, ki duh thiah haba kim pat ïoh pynliem ïano ïano. Ki bam kpu da ki kam runar, bad ki dih waiñ da ki kam dakaid. Hynrei ka lynti ïaid jong ki ba im hok ka ïasyriem ïa ka jingshai ka step phyrngap, kaba nang ïai phyrnai haduh ba yn da jrong ka sngi. Ka lynti jong ki riewsniew pat ka dum kum ka miet, kim tip wat ïa ei ki jynthut. To da sharai bha ïa la ka dohnud, naba ki tyllong um jingim ki kyrsoi na ka. Kiar na ka ktien lamler, bad pynjngai ïa lade na ki jingkren ba shukor. Thew ïa la ki khmat beit beit shaphrang, peit thik sha khmat jong phi. Da peit thuh ïa ka lynti ba phi ïuh kjat, te kumta phin lait jingma haba phi ïaid. Wat kyrtiang sha kamon ne sha kadiang, pynjngai bak ïa la ka kjat na ka jingsniew.